Kane ka dei ka season 2 jong ka story U Khun Thep Mynsiem ka Kmie, ka bynta kaba 62. U Jack u la ïalam ïa ka Sweety ban leit rung sa ha kata kawei pat ka dukan kaba don marsyndah, hynrei la don ka briew kaba kren. Jane, hato ka mon ne em ïa ka kali? Em, kata ka briew kaba bhabriew ka la jubab. Kata ka briew kaba dei ka kurim jong u manager ka la wan ïaid shakhmat, ka la ong, ka dei kane ka briew kaba wan mynnin kam don pisa ban thied, ka shu pynlut kai ïa ka por jong phi. Ka Sweety ka la ong ïa u Jack, ïa ngin ïa leit noh. U Jack u la peit ïa kata ka briew, u la pyrkhat, hato ka Sweety mynnin ka la wan ban peit kali? Hato ka dei kata ka briew kaba shoh ïa phi mynnin? La kylli kata ka kynthei kaba bhabriew. Hooid ka dei, phi hap ban husiar. Lada ka dom ba kam ïoh pisa, kan sa shoh briew. Ka kren pynshai khnang ïa ka Sweety. Nga la thap ruh ïa ka katto katne sien, hynrei ka dang nud ban wan, ka khlem don jinglehraiñ. Nga hap ban thad ïa ka jinglong jong ka. Phi ong kumno? U la kylli, u la sngewdom haba u ïohsngew ïa ka jingkren jong kata ka briew. Ka mut ba ka Sweety ka la wan mynnin, bad ruh ka la shah shoh. U Jack u la kynmaw ba ka dur khmat jong ka ka at, bad ki khmat jong ka ruh ki saw ha ka miet kaba la dep. Dei na ka daw ba leh kane ka briew, ka mynsiem jong u ka pang. Ki khmat jong ka Sweety ki tuid da ki ummat. Ka la sngewrem ba ka shah thad pynjah burom. Hei, phi ong kumno? Hato ka dei ka kurim jong phi? Ngam salia ïa ka jingïadei jong phi bad kane ka briew. Mynnin ka wan peit kali, kam don pisa ban siew deposit, ka mut shoh ïa nga. Kum kane ka briew, ka dei hok ba kan shah thad pynkhlem raiñ, bad ruh ban shoh ïa ka. Ka salia bad sngewthait dang myntan haba ka ïohi ïa ka Sweety ba ka shong ha kata ka kali. Balei ka Sweety kan shu shoh ïa kiwei? Ka shu wan hangne tang ban wan donkam, bad ka Sweety kam ju ktah kti ne shoh ïa kiwei. Kane ka briew ka la leh beiñ ïa ka Sweety. Ba ïeit, jia aïu? U Jack u shem ba ka Sweety ka la jaw ummat. U Jack u la pynïaid ïa ki ummat jong ka. Ba ïeit, ïathuh ïa nga. Jack, nga wan shane mynnin ka sngi. Ha ka por ba nga mut ban leit noh, nga ïohi ba don kaba bit ha sopti jong kane ka briew. Te nga mut ban pynshim, hynrei ka ong pynban ba nga shoh ïa ka. Te ka Sweety kam lait kren shuh ha kata ka por. Ka jingdom ka la par ha ki thied jong u Jack. U la kdup ïa ka Sweety bad u la pyntngen ïa ka. To kam lei lei. Ba ïeit, ïa leit noh, ngam kwah shuh, ka la ong. Ka khlem leh ei ei kaba bakla, ka khlem ktah kti hi ruh. Hynrei khlem daw, la shu ngat ha kata ka apot. Lada ym dei ba ka don marwei, ka la ïakhun ban ïada ïa lade pyrshah ïa kata ka briew. Hooid, tang ba, la ong u Jack, phi ïam ïa kaei pat? Kata ka briew ka la ong, kane ka briew kaba shu leh mynleh, nga ijli shisha. Phi ak hok tang ha khmat jong kiwei. Phi mut mano ban ngeit ïa phi? U Jack u peit ïa ka, um kwah shisha ban shoh ïa kata ka briew. Hynrei kumno ka nud ban leh beiñ ïa ka kurim jong u? Smack, u la thap ïa kata ka briew. Ka la ïam bad kyllon ha madan. Jack, kane ka briew ka armet. Ka Sweety ka la kyndit. Kumno phi nud shoh ïa ka kurim jong nga? U la ong. U manager uba dei u kurim jong ka u la mareh da ka jingbitar. U Jack u la shim da ka shuki kaba don hangta hajan, bad u la kawang ïa uta u manager. Um poi pyrkhat ba u Jack un long uba dom. U la shri namar ba u la pang, u khlem lah ban kiar ïa ka shuki bad u la kyllon ha madan. U Jack u la ïaid shajan jong u bad u la kawang biang da kata ka shuki. U la lynñiar. Kata ka kurim jong u ka la wan shajan. Kumno phi nud ban shoh ïa u kurim jong nga? Smack, u la thap biang ïa ka. U khlem kren ei ei. Kane na ka bynta kaba ïeit jong nga. Hato tang na ka daw ba phi armet, phi pyrkhat ba phi don ïa ka hok ban shoh ïa kiwei? Kata ka briew ka la kyrpad, sngewbha wat ym shoh ïa nga. Ka la don ka jingsngap jar ha kata ka dukan Mercedes Benz. Mano ban pyrkhat ba u Jack u nud ban shoh ïa kiwei ki briew kumne? Ka Sweety ka la kyndit bad kyndeh ka mynsiem. Ka la kynmaw ha ka por ba ka ïakynduh ïa u Jack ha Central City, ka sngew don bok ban don u kurim kum ma u. Kynsan kynsan ka Sweety ka la ïohi ba u manager u la ïeng na madan. U la shim da ka shuki bad u la thew ban tied na khlieh ïa u Jack. Ka Sweety ka la pyrta, ba ïeit, peit bha. Lada dei ba shah tied, u Jack u la mynsaw jur bha. U Jack u la kiar, u la training bha ban ïada ïa lade. Wat lada um pat don bha ïa ka experience, u tip kumno ban ïada ïa lade haba don kum kano kano ka jingma. U ïeng hangta bad u la ai shikura. U manager u la kyllon ha madan bad u la bat ïa ka kpoh jong u. U Jack u la sngew phylla bad sngew lyngngoh ïa lade. U la hap ban training bha ban kham khlaiñ shuh shuh. Lehse une u briew u la shoh ruh ïa ka Sweety. U Jack u hap ban ai jingsneng khnang ba kiwei kin tip ba jia aïu lada ki leh beiñ lane shoh ïa kaba ïeit jong u. Ïeng mynta bad pan map na ka kurim jong nga, u manager u la pyneh. U Jack u la kynjat biang ïa u na kpoh bad u la lynñiar. Sangeh, to sangeh, ngan pan map mynta, u la shri artat. U manager u la sngew jah burom. U la dem bad pan map na ka Sweety. Map, sngewbha ban map ïa nga. Ka Sweety ka la lyngngoh, ka la peit ïa u Jack bad ka ong, Jack. Smack, u la thap biang ïa uta u briew. Nangta u la tan ïa ka kurim jong u. Nga armet, ka la ong. Slap, u la thap na dur jong ka, dem khohsiew, ka la pyneh. Hynrei u Jack u la peit ïa ka da ki khmat ba dom. To, ngan dem khohsiew, ka la pan map na ka Sweety. U Jack u la hylla. Mynta, khie phet, wat pyni dur ha khmat jong nga. U manager u la peit ïa u Jack da ka jingdom, u la sei ka walkie talkie bad u la khot ïa ki nongtrei jong u. Wan pynkloi ha dukan Mercedes Benz. Don u briew uba nud ban pyni bor ïa nga. Tang shiphang, la wan ki briew kumba 12 ngut. Ki la peit ïa u manager ba u long kumta, ki la dap da ka jinglyngngoh. Shoh ïa u na ka bynta jong nga bad na ka bynta ka kurim jong nga. Wat khuslai ïa ka bam, ngan sa pynbiang shibit. Ki la ker sawdong ïa u Jack bad ïa ka Sweety. U Jack u la pyntngen ïa kaba ïeit jong u bad u la ong, wat sheptieng. Haba u la training boxing bad ka Draco Lukan ka la ïathuh ïa u ba lada ker sawdong da ki briew kiba bun lane ki nongshun, ka long kaba donkam ba un pyni nuksa lada u lah ne em ban shoh haduh ban da mynsaw jur ïa ki nongshun jong u. Bad kane kan sa pynlong ïa ki ba kin sheptieng. Ka Sweety ka khuslai ïa u Jack. Hei, kumno phi nud ban shoh ïa u manager jong ngi? Nga la kynmaw kane ka dei ka briew kaba wan mynnin ka sngi ha kane ka dukan jong ngi. Shoh lang ïa kane ka briew ruh kumjuh, ki la tur ban shoh shuwa ïa u Jack. Hynrei ha kata ka por, hei, phi baroh phi ïaleh aïu? Baroh ki la sangeh bad ki la peit. Ki shem ba wan rung u briew, u dei u manager jong ka dukan Mercedes Benz. Ki nongtrei ki la dem shapoh marsien ïohi ïa u. U manager u la dom bha, la long kum u lum mihding uba la mut ban bthei ha kano kano ka por mynta. Sangeh mynta shisyndon. Mano mano ba thaw jingkulmar bad bteng ïa kane ka kam ïashoh, phi hap ban mad ïa ka jingpynshitom. U manager ka Volkswagen u la kylla dur. U la ïaid shajan jong uta u manager jong ka Mercedes Benz. Manager Wilson. Smack. U manager Wilson u la thap ïa u. U la kyndit. Kumjuh ruh kita ki nongtrei jong baroh artylli ki dukan. Balei u manager Wilson u shoh ïa u? Manager Wilson, balei kumne? U la kylli da ka jinglyngngoh. Baroh arngut ki ju don barabor ïa ka jingïasngewthuh jingmut. Balei pat u shoh kynsan ïa u kumne? Phi ong nga leh aïu? Phi wan thaw jingkulmar hangne ha dukan. Hato phi pyrkhat ba ka long kaba dei? Ha kata ka por u la thang ïong, namar u dei na kawei pat ka dukan. Ka long pyrshah ïa ki kyndon bad ki jingpynïaid ban wan leh trai bad thaw jingkulmar hangne. Kita ki briew kiba u la khot ki la ang lyngngoh haba ki ïohi ba u manager jong ki u shah mai. Hooid, ka dei ka jingbakla jong nga. Tang ba utai, ka jingkren jong u ka khlem pat kut. U la ïohi ba u manager kynsan kynsan u la ïaid shajan jong u Jack da ka dur khmat kaba phuh samrkhie bad u la kren da kaba don akor. Sngewbha map ïa ngi na ka bynta katu mynta. Phi kwah ka kali kaba kumno? To, ngan pyni bad ngan batai ïa phi. Kumno? Uta u manager uba khlaw na kata kawei pat ka dukan u la lyngngoh. Balei ba u burom ïa une u khynnah? Kita ki nongtrei jong ka Mercedes Benz ki la sngew phylla bad lyngngoh. Ki tip ba ka long kaba kham ñiar na ka bynta jong u manager ba un batai bad kdew ïa ki kali da lade. Kumno ka leit jia kynsan kynsan kumne? Une u samla u dei shisha uei? U Jack ruh u la sngew kyndit namar um ithuh ïa uta u manager. Khamtam ka Sweety. Sir, sngewbha bud ïa nga. U manager Wilson u phuh samrkhie da ka jingdon akor. U Jack u la kohnguh bad u la ong, ba ïeit, ïa leit ban peit ïa katu ka kali kaba ngi ïohi mynta. Ka biang ne em? Ka Sweety kam kwah ïa u Jack ba un pynthied ïa ka da ka kali kaba rem. Da u pynthied da kaba tad ruh ka hun beit ka mynsiem, namar ka dei ka jingai sngewbha jong u. U manager Wilson u la ong da kaba phuh samrkhie, Miss, wat khuslai. Miss, sngewbha ban map ïa nga na ka bynta katu ka jingkulmar mynta. Te ngin ai discount na ka bynta kano kano ka kali kaba phi mon. Phi pyrkhat kumno? Kaei? Ki staff ki la ïa peit bad ang lyngngoh. U manager khlaw u la jaw syep bad u la thang ïong. U la ong, Discount um ïoh ban thied, wat lada u ïoh discount ma kane ruh. Kata ka kurim jong u manager uba sarong ka la ong, hooid, wat tang ka kali kaba tad ruh um ïoh pisa ban thied. Sa ka kali kaba rem lei lei yn na ïakren. U manager Wilson u la peit ïa kita arngut shi kurim bad u la ong, sngap jar. U manager Khlaw u la sngewdom. Ba ïeit, ka dei kaba itynnad. Balei phim hun noh da kane? To kata ka Sweety ka la ong suki haba ka ïohi ba u Jack u mut shisha ban thied na ka bynta jong ka. Ka kular ruh ha mynsiem ba kan sa pynthied ei ei ïa u Jack ynda ka la riewspah ha kawei ka sngi. U Jack u la khot ïa ka Sweety ban shong ha kata ka kali bad u la kylli ïa ka dor. U manager Wilson u la ïathuh ba un die ïa ka kali ha ki ha ka dor 230,000 dollar. Ka biang kata u Jack u la sngewhun. To ngin shim da kane. U la ong ïa ka Sweety ban ap shiphang. U mut ban call ïa i mei jong u ban pan pisa. Ha kajuh ka por ka Linda ka la call ïa u. U la ïaid sha kyndong ban kren. Ka Linda ka la ïathuh ïa u Jack ba ka director Erica ka la wan sha plaza ban peit ïa ka jaka na ka bynta ban ring film. U la dap da ka jingsngewkmen. Ka director Erica ka dei shisha ka briew kaba tbit bad kaba biang. U la pyrkhat, hato ki mut ban sdang ban ring dur noh lane ban shooting ïa ka film ha kine ki khyndiat sngi? To kata, te phi don pisa ne em? U Jack u la ong. Ka Linda ka la rkhie. Hooid, ka don ka pisa, ka fund kaba la tyngkai bad buh khnang ha plaza. Hato phi donkam? Ka biang kata, ka long ne em ban transfer 300,000 dollar? U la ong, ka bha ba un pynthied hi na ka bynta ka Sweety, namar ba i mei jong u i dang artatien ïa ka Sweety. Hooid to, ka Linda ka la ong. U Jack u la buh ïa ka phone. Tang hapdeng 1 minit u la ïoh pdiang ïa ka message na ka bank. U la ïaid da ka jingphuh samrkhie bad u la sei ïa ka card. Shim kane ka card jong nga. Hato phi don em ïa ka stock jong kane ka kali? Hooid, sngewbha ban ap shiphang. U manager Wilson u la rkhie. U la shim ïa kata ka card bad u la pyndep ïa kita ki jingdonkam. Ka Sweety ka la nervous. Hato u Jack u mut ban thied noh hi mynta? Ka long shisha kaba stet. Ka la pyrkhat, hato u Jack u bun shisha ka pisa? Tang hapdeng 5 minit u manager Wilson u la wan da ka jingphuh samrkhie bad u la kren da ka jingdon akor. Sngewbha ban ap shiphang. Nga la dep ban phah ïa ki nongtrei ban ñiah ïa ka kali shane. Hooid to, u Jack u la ong bad u la shim ïa kata ka card. Uta u manager uba khlaw bad ka kurim jong u kim lah ban ngeit ba u Jack u la thied shisha ïa ka kali. Kumno ka lah ban long? Kita kiwei ruh ki nongtrei ha kata ka dukan ki la dap da ka jinglyngngoh. U la thied khlem da pyrkhat arsien. Ka don ka jingsngap jar ha kata ka kamra. 10 minit hadien, u manager Wilson da ka jingphuh samrkhie u la ong, ale, sngewbha ban bud ïa nga. U Jack u la kohnguh bad u la ong, ba ïeit, ïa, ngin leit ban peit ïa ka kali kaba thymmai jong phi. Ka Sweety ka la sngap shiphang bad ka la ong, to kata. Ka long nervous tang ba ka la kyndeh ha ka mynsiem jong ka ba ka kwah ban peit ïa ka kali kaba thymmai. U manager Wilson u la wan, nangta u la hylla ïa ki nongtrei jong u. Phi ïa ïeng sah hangne, phi leh aïu? Khie, leit phai sha jingtrei. Kumta wut wut ki la ïapra la ka jong ka jong. Manager Wilson, jia aïu? Balei phi ai discount haduh katto ïa utu u briew? Uta u manager uba khlaw u la kylli. Ka long kaba simple. Utu u briew u dei u VIP. U manager Wilson u la ong suki. VIP? Kumno pat u ñiah da ka Buick kaba la rim bha? Phi mut kumno? Um dei u briew uba malu mala. U thied cash ïa ka Porsche. Hato phi pyrkhat um ïoh pisa? Uta u briew u la wan ïaid bad u la ong, u dei u manager jong ka dukan Porsche ha kaba u Jack u la thied ïa ka kali. U la ïakren bad u manager Wilson. Ka jia ryngkat ba u ïohi ïa u Jack te u la ïathuh khana shaphang kine baroh ha u Wilson. U la kynmaw sah ïa u Jack. Hato ka dei shisha kumta? Hooid, la ong u manager jong ka Porsche. U thied ruh ka BMW 7 Series top model. Phi pyrkhat kumno? Mynta phi la tip. Phi baroh arngut phi don hapdeng ka jingma mynta. Ka phone call na u ka lah ban pynjah rnga ïa phi tang shibit, la ong u manager Wilson. Baroh arngut ki la kyiuh bad ki la shong ha madan. Ki briew kiba lah ban pynlut 8 million tang ban thied kali. Ka mut ki dei ki briew kiba riewspah bad ruh kiba wan na ka ïing ka sem kaba don bor. Kum kine ki briew kim lah ban leit pynthut lane ban pynmong ïa ki. Kata ka briew ka la shong ha madan da ka jingbabe. Hato lada u leh shisha kumta kan jia aïu? Tang ba nga armet, tang ba nga sheptieng hi ruh ha kajuh ka por. kumjuh ruh uta u kurim jong ka. Ïa kane ka story yn bteng biang lashai ka sngi. Khublei shibun ïa phi baroh, bad sa thiah suk, ngin sa ïashem biang pat ha kawei ka bynta.